Cô hành men cô para bangit how try Jesus Christ ai ke play piparo sa isin biang hagne kapor at kam tam hagne new try satlai hagne new try ngirke ya ksing ya kasngi u try satlai kabala chitip ru kum kasngi u try jong ching sha stom u try kane kasngi burom kapen kan mau ye ki atli jingjia ki ba kongsan ha ka ching im u jisu ka ching rung jong jisu sha ka Jerusalem pat ka ching sha stom pat ka ching yap jong u halor ka ding pna da kane ka ching la niam ban ngila rung sha kane ka ching tayo ka ba khui ka por ka ba kantang jong ka ching pen krek ka jong yi ka pas ka na du kane ka sngi ka balang ka la khot katpat yang abi pi bangin penyaso yala de pat kicing sha istom jisu ha kicing duai pat ha kicing le niam ka kitinu play ke kren sepang ushakri ba shishitom ubal pen pau ya kicing IT kicing ushakri ban le ya kamon play wat la uhap ban ya kendu ha kicing sha kan taj bat kicing ka baharukom kapan kesan ya kicing sha shinya ba scam ka jong u pat ka por ka play u pa Christian ya u ha ka chuk tunju ka bakut ka pan pau ya lupa ya kicing sha stom bat ka chin jar jong jisu ka pan iru ba u shakri u play u la kren ya ki kantin ke pentian pun pediang subha ya kicing sha stom pan ja buram pa pen jar but u shan ya scam ha ka chin rap jong play un job ya kini ke paro ka gospel ka itu ingi wa jisu la rum chek Jerusalem wa shong halor kada pat ki briu ki baku blai uda ka basyang ye ki jankup hakilanti da upane herek satlai bat da ka baperta hosana yo kun David long blakar ku yo ta bala wan hakerteng utrai ha ka destur jong kiju ukada ulong kadak jong kecing sup da ka basyong halor jong u Jisu pen i ba wanra ek jing suk ublay haki briu ki jing siang ye ki jang kup bat dang ba kowe ye ki satlai ka dei ka dak jong ka jing priang snupha yo sim haba ki briu ki jule kat kum ka dostur jong ki kane ka pen i ba ki briu ki itu yo Jisu kum ume saya ubla kular bat pen im ye ki bat hakane ka dak ka ba ki priang burom ye u peuse kane ki jing priang burom sungpha ka chongki ka long tang steng por kita ki chui ki briu ki bla yoro ya u ki bal kalaktin bat ki la persha ya u om tang kata ki la perta jam bat ki penram ban sa na pna ya u wala kata ru ula Jisu la kloi ban ai tilut ya la den na ka benta ki pop ki sang ka chongki bat ula kongu ya ka mon umlai bat ula uyap halor ka ding pna kumba ni pule na kecing pule na ketin kecong play na ke city jong Filipi sek apostol lapen rit yala de da ba ko ngu hagan hadu kecing yap halor keding plake habang yu iya kecing seurit kejong u Jisu bat shastom kum uriu runa pat ula place nam da kecing yap halor keding pena yin le ayu kin pan na benta ke jeng u ka wei ka banga puson ka long kum ni ba ngin but ya ka nuksa ke jeng u da ka bas nyurit ka jing surit ka de tan rai jong ching pha ba ro ka ne ka daw yang yi la pendem ya la de ha ki wei ha ka jing pule now saya yo iba kumno ne briu ublay un hab an sha ya kijin jar da ka ba persha da ka ba inkong ya ki ba sha ya u bat ailat ru ya ki briu ban put ya ki nyumo jong u kum juru u klemre pen la ran ni pen pau ya la ka dur khmat na ka banta ka mon ublay pat lo sha an pentiu ya ki kum ban shu pen kan mau ba ka chir khe ya ka ne ka sngi ka stang na ka dak kar khu ya ki slat lai kum ka dak jong ka ching kan mau ya ka ching rum Jisu sha Jerusalem nang ta ka mas ka ba peteng kum ba chulong da ka ba pule ya ka ching sha stom Chris ka ba pet ya ka ne ka ching khe ha ki arbanta
kapan hangi ya kajing kala na kajing kemen bat kajing ro sya kajing kentaj bat kajing syak penrang kane kajing kala haka sur kapan pau ya ke ba lajia shisha haka history jong kajing imu jisu bat jong kabalang kane ka yai chia hadu kane kisngi kijongi kilara ru banjia hangi bat pi bangin hap ban ba ya keding pna kabau jisu ba kabangi la dei ban hakata kajing pang jing stom kabang kajing bom ya sel tu jing mut shin system kajing sha iben ha ki ba ek ba thon ba sha kan taj ha ki to ki ba ngi shania haba kum ki ne kijing chia isnyo bo blai don hajan jongi ban isnyo ru ba snap ya kata kajing dua kijongi kum tangi dei ban kan mau ba hakini kisngi hak ek baro u blai la ik yangi bat la kajing ik kijong u kala long ka ba kula ka ba yar bat ka ba jiliu bat wa yai thase ya kajing ka khu halor kijongi hakum kine kis kipor ni dei ban pen rit yela de ha kajing pen yai ki ba start kijong blai but hab aitilut ik baro ya kamon kabukut ke jong play yero a try sngu ya try na wata kini ik baro le shibun ko try na banta kani kaktin ke jong me na banta kini kapor ke jong me ke ai yangi ban persneu ne bersngap an puson ya kani kantin ke jong me bat kam tam ha kani sing kraw ke jong me ko le shibun ko try